Nangta tud ban bitar. Bynta ba lai. Tud ban bitar. U Jakob hangne um shym la kyntait syndon ïa ka jingbitar, um shym la ong ba ka pop, ba ka long ka pop lada phi bitar. Hynrei u kyntu ba ngi dei ban suki, ban tud ban bitar. Lada jia ba ka jingbitar ka dei ka pop, ka mut u Jisu u la leh pop mynba u la pynpaw ïa ka jingbitar jong u da kaba u la kyndang khat ïa kita kiba die tiar hapoh, die mrad hapoh ka temple. Lada ka jingbitar ka long ka pop, u Jisu un jin da leh, un jin da la ithuh ïa u ba u long uba pop kein. Lane un jin da la ithuh ïa u ba u la leh ïa ka pop. Namar ba u kren ïa ki kyntien kiba khor ba khor, ki kyntien kein kiba eh ba eh, ki kyntien kein kiba sngewshyrkhei, na ka bynta pyrshah ïa ki Pharisi, ki Sadusi. Mathaios lynnong ba 23. Hynrei ngi tip ba u Jisu u long uba khlem pop. Ka jingbitar ka jong u kam dei ka jingbitar kaba poi sha kaba leh pop. Namar balei? Kynmaw ïa kane, namar ban bitar da ka jingbitar kaba hok pyrshah ïa ka pop kam long kaba sniew. Sa shisien ngan ong, ban bitar da ka jingbitar kaba hok pyrshah ïa ka pop kam long kaba sniew. Dei namar kane ka daw u Paul u ong, to bitar hynrei wat leh pop. Lada ngi kam ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ban isih, ngi dei ban shun ïa kaba sniew. Ngi dei ban isih, ban shun ïa ka pop. Salm kaba 97, ka dkhot kaba 10, kren shaphang jong kata. Lada phi ong nga ïeit ïa U Blei hynrei phim shun ïa kaba sniew, phin ong ba nga hap ïaishah ïa kane kaba sniew ba kan jia ruh, ba kan long ruh ha ka ïing, ba kan don ha ka ïing sem jong nga, long kumba phi pynpaw phim shun ïa kaba sniew. Hynrei kynmaw ïa kane kawei pat kaba don jingma bha, haba ngi poi ban shun ïa kaba sniew, ma bha ïa ki emotions jong ngi, ki sngew, ïa ki jingsngew jong ngi. Kynmaw ïa kane, ban long shitkhlieh lane bym lah ban teh lakam ïa ka jingbitar ka long ka bym bha bad ka bym dei satia. Mano bym ngat na pdeng jong ngi? Khamtam lei lei ba ngi ïapher jingmut lei. Ngam donkam ïa kaba ngan batai bha shaphang jong kane, phi para bangeit kiba la ïakynduh kam bad nga phi la ïohi bha. Pat map haba ïadei bad kata ka jinglong ruh. Te ngin phai sha ka dkhot kaba 32 jong Proverb lynnong kaba 16. Uta uba tud ban bitar u kham lah ban ïa uba khlaiñ, bad uba synshar ïa la ka mynsiem ban ïa uba jop ïa ka shnong. U kham lah uta uba tud ban bitar ban ïa u nongjop ruh. U kham lah uta uba tud ban bitar. Ban long shitkhlieh ka long kaba ma bha. Don ki briew mynta ki la bitar, kumba long ma nga ma phi lehse mynno mynno. Ynda ba la bitar ïa no ngi kwah ïa kaba ngin kren lut ïa kaba don hapoh jong ngi, ynda ba ngi la dep ban kren ngi sa ong la hun jrut ba la pynpaw lut. Dei? Nga la sngew hun jrut ba nga la ïoh ban pynmih lut, ym dei hano hano ruh, ha itei i briew. Ha kato ka por te sngew hun kan. Hynrei namar ba ngi don ïa u Mynsiem jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, u Mynsiem jong U Blei u wan ban kren noh ha kato ka miet haduh ba ngi sngew ba beit. Ym dei kumta? Balei ngin im ha ka jingbabe? Ba ngin ïa phai noh kein na kata ka rukom im. Uno uno uba lap lah ha ka ktien kaba u kren, kham bun sien u long uba kloi ruh ban bitar. Uno uno uba tud pat ban kren, ne uba suki ban kren, kham bun sien u long briew ruh uba suki ruh ban bitar. Ha ka jingïatai lane ha ka jingïapyni nia barabor, uta uba kham sngap u kham tud ban bitar ban ïa uba kren pyrshah. Nga la wad ïa ka dur shaphang jong kane ka jinghikai kaba ong, to long ki briew kein kiba suki ban bitar. Nga ïoh ïa kane. Ka dkar. Kane kaba khlaiñ mareh bha dei. Ba stet bha dei. Em. Ka dei ba suki bha. Nga kynmaw sa nga peit ïa ki film. Kine kiba dang samla ne kiba khynnah ki ngam tip la peit ïa ki film Rio, the two, the second. Kita ki sim ki la hiar khmat namar ba la don kein kata ka jingthmu ban pom noh ïa ki dieng. Kine ki dkar namar ba ki dang ïoh ïa kaba kin pynkhyllem ïa uwei u briew kein uba thmu ban pynngat ïa ki dieng. Ki mut ïa khublei kti iwei iwei kumne ban ïa ai high five. Katno katno ruh ym takhuh. Kata ka thma dang ïaid peit. Da la kut ka thma sa takhuh ka kti. Ka best ba ka nuksa shaphang jong kane ba ngi ruh ngi donkam ba ngin long kum ka jinglong ka dkar ha ba dei ba ka jingbitar. Suki. Jai. Nga ïawer ïa phi bad ïa lade ruh. To ngin tbeh ban im sha kum kane ka jingim. To ngin ïa phai sha ka dkhot kaba 20. Namar ka jingbitar U Blei kam ju pynlong ïa ka hok U Blei. Thoh hangne. Balei ba ki Khristan kim dei ban tud ban bitar? Wai ka daw. Namar ka jingbitar jong u briew barabor kam ju pynmih ne kam ju trei ïa ka hok ka jong U Blei. Kynmaw ïa kane kawei ba ka jingbitar u briew lano lano ruh kan ym pynlong ïa U Blei ba un sngewbha. Namar U Blei um ju pynhun kulmar ïa la ka jingbitar lane um ai ba ka jingbitar jong u kan synshar halor jong u. U Blei um dei U Blei uba shah ñiah katkum ka jingsngew jong u. Hynrei u dei uba lah ban teh lakam, uba lah ban control. Namar kata kawei na ki jinglong jong U Mynsiem Bakhuid, Galatia lynnong 5 dkhot 22, ka bor halor lade. Hynrei ma ngi ynda ma ngi la bitar, bunsien ngim lah ban teh lakam ïa ka jingsngew ka jong ngi. Te ka daw balei ba ka jingbitar ka jong U Blei ka poi kein sha ka jinglong riewblei. Namar ngim lah ban control ka jingsngew jong ngi. Ngi kren pathar, ngi leh ki ktien ki bym dei, ngi pynmih ki ktien bym dei ruh. Tang ka por ngi leh ki bym dei ruh khamtam sha ki khun ki ktien. Da la bitar bha. Ha jaka ban shim u dieng ban bom. Bom ruh ym dei ban shu bom lamwir. Don ki kmie ki kpa ha ka jingbitar shim da ka knot ka wang. Shim da ka dieng, ka dieng ïu, ka dieng tylli kato, bom na phang. Don ruh da ka dieng thlieh ruh ba ïa bom khun. Namar balei? La kiew palat ka jingbitar. Don pat bym ïoh dieng ïoh ïu da ka kti da ka kjat. Ka dei kane ba U Blei u ong ba ka jingbitar jong U Blei kam wanlam ïa ka hok jong U Blei. Ba U Blei u bitar em. U da control ïa kata ka jingbitar. Lymda kumta ngin da la jot ma ngi. Ngin da la kut ka jingim jong ngi. Lada U Blei um control ïa ka jingbitar ka jong u. Dkhot ba 21. Namar kumta haba la buh noh bad ïa ka jingtngit baroh, bad ïa ka jingshlei, ka jingbishni, to phin pdiang ïa ka jingjemnud ïa kata ka ktien kaba la thung bad ba lah kein ban pynim ïa ki mynsiem jong phi. Kaei kaba u Jakob u kyntu ïa ki bangeit ba kin buh noh? Kaba nyngkong, ka jingtngit baroh. Ka ktien jingtngit kaba la pynkylla na ka ktien Grik ruparion. La shem ba la thoh tang hangne ha ka Baibl hi baroh kawei. Kane ka ktien ruparion ka mut ïa kano kano ka jingtngit kaba pynpdang ïa ka met. Hynrei hangne la pyndonkam kein sha ka jingmut jong ka jingpynpdang ïa ka jingmut jingpyrkhat. La ju pyndonkam bha ïa kane ka ktien ha kaba kren shaphang jong ka jingtngit jong ka jaiñkup. Hynrei u Jakob u kren shaphang ka jingtngit jong ka jingmut jingpyrkhat bad ka jinglong. U ong, buh noh sharud ïa kito ki jingtngit, kine ki jingpyntngit ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi bad ïa ka jingim ka jong phi. Buh noh sharud ïa kito. Kaba ar, kaei kaba u Jakob u kyntu ïa ki bangeit ba kin buh noh? Ka jingshlei, ka jingbishni. Ka ktien jingshlei, ka jingbishni la shim na ka ktien Grik periseion kakias, kaba mut ka jingkyrhai jong ka jingsniew. Ka jingsniew ha kane ka jylli kren, ne ka context jong ka jingkren jong u Jakob, ka dei shaphang jong ka jingbitar bymhok, kumba ngi ïohi dkhot kaba 20. Kynmaw para bangeit ïa kane. Ka pop em, ka long kum ka kynhun shipai. Lada phi jop ïa kawei, kan wan ban attack ïa phi da ki phew biang. Wat phi leh thma barabor, phi leh thma. Lehse kum ki shipai ba ki leh thma, ynda ba ki ïoh pynïap ïa uwei, katai ka kynhun kan pyrshang katba lah ban wan da ki kynhun ban ïaleh ïa kita kiba pynïap. Kumta ka pop ruh ka long. Lada khlem kane ka jingpynshoi kaba nyngkong, kin wan bunsien ki jingpynshoi da kiwei pat kiba har har rukom. Ban pynkhlem ïa nga phi namar ban ïaleh beit ïa nga. U briew hi u bym phet ïap na kaba sniew, da lei lei um lah ban leh ïa kaei kaei kaba bha. Don ki briew kiba ong kumne, nga kwah ban ïa te pastor ïa kane. Ngan ïa nga ruh nga la ong teng kumta, nga kwah ban ïa noh. Para bangeit, ban shu kwah ban ïa noh kam pat biang, donkam ban phet na kato kaei kaei kaba ngi kwah ban ïa noh. Phet ïap na kaba sniew, snoh ha kaba bha, ong u Paul. Ta da ka jingkren ka jong u Paul. Ban shu kwah ym long, para bangeit, phin hap ban phet ïap. Phi hap shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade bad shimet. Leh kata. Ka pat jong U Blei u la leh. Ka bynta ka jong U Blei u la leh. Sa ka bynta ka jong nga jong phi kein, namar ngi dei ki para ba ïatrei ryngkat lem bad U Blei. 2 Korinth lynnong 6, 11 kren ïa kata. Nangta u kren ruh shaphang jong ka ktien ka jong U Blei. Ka lynti ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. U ong pdiang da ka lynti jong ka jingjemnud. Ka jingpdiang da ka jingjemnud ka pynpaw ïa ka jinglong la kloi ban ailad ïa ka ktien ba ka long kum ka iktiar ne ka authority bad ka nonglam lynti ïa ka jingim jong nga jong phi. Pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka long kata ka iktiar ba ka nonglam lynti ïa ka jingim jong nga jong phi. Haba pdiang ïa ka ktien jong U Blei da ka jingjemnud, kam dei ïa nga phi ba ngin ïatai nia sha bad ka. Lane ban pynkylla ne pynshad sawdong ïa kane ka ktien jong U Blei ban ïoh pynïahap bad ka jingmut jong ngi. Hynrei shu pdiang beit da ka jingsngewburom bad khlem jingartatien ba ka dei ka ktien jong U Blei. U Billy Graham u pawnam dei na ka daw jong uwei na ki paralok jong u ba khot ïa u ïa ka ban ïaleh ïalap kylleng kylleng. Hynrei katba ki dang ïaid ki por, une uba khot ïa u nyngkong, uba leh ïalap nyngkong, u la ïehnoh ïa ka jingngeit. U la poi sha u pud ban ong, bym don Blei. U beiñ ïa u Billy Graham. Hynrei Billy Graham u leit ïa kawei ka jaka, u shem ïa ka Baibl. Wai, Trai, ai ïa ba ngan shu pdiang beit kumba ka ong. Ngan ym ïatai shaphang jong kane, ngan ym kynthoh ei ei ha ïa bad kane, hynrei ngan ai ka jingpynshai, ka jingbatai shaphang jong kane. Ngan hun beit lada ngam lah ban sngewthuh lut pura. Ïa ine haduh kaba kut Billy Graham. Pdiang da ka jingjemnud. U Martin Luther, u kpa jong ka Reformation. Ynda ba la khot ïa u, ïa kaba un ong, ba un rai, ïa kaba un ong ban thang noh ïa kine ki kot jong u ba la thoh. Kata ka daya da u ong, u kren u ong, da lei lei ngam treh bad ngan ym lah ei ruh ïa kaba ngan ïeng ïaleh pyrshah ïa kaei kaei kaba nga la tip ba ka long kaba shisha na ka ktien ka jong U Blei. Ma Blei u poi ban skhem haduh katta, haduh ba la buh jingma ïa ka jingim jong u ruh. Ba pdiang ïa ka ktien jong U Blei da ka jingjemnud.